Dang Sam, Sam Marbaniang. Sam Marbaniang. Te ha por ba phi, nga te ka dawai phi ngam pat ai ban tah jong ka dur na ka daw ba phi dang tah dawai steroid, nga dang ai tang ka sabon shuwa. Dei, phi tah tu sabon phi sa long kumno? Ïarap bha kan. Ka sabon ba tah khmat. Mynta nga sait khmat, nga la sait khmat tu sa long pli ka long kpai pleng pleng tu. Nga tah kan sa kane cream. Te sa shiphang ka long saw kyrang tu. Te hadien ba ka long chem chai, ka long ni, ka long i kan. Hooid. Ngam pat ai phi dawai, ka jingai testimony jong phi kam dei re ha ka dawai ñiangmung namar i dang sdang mut tah mynta. Te nga ngeit ba phi da tah tista. Mynta ngan ai ka dawai namar phi la pan jubor, namar phi ong ngan tah la kata ma da sip, namar phi dang don steroid. Hynrei ka jingkwah jong nga ba phin ai testimony mynta ka dei une dawai dih. Te utu dawai dih ba phi tah phi ong kum, ba phi dih phi ong ka long kumno? Mar syn dih, tang ma ïa dep dih, te shiphang ka thnam ka ba ka pok kyrruid kyrruid nto ong. Ba tang shiphang ba kum lei ïu shu. Lei ïu shu. Tang arsien dih ka thnam kumta ka ba ka pok kyrruid kyrruid ka long khih. To tang lap lang tu lei ïu shu ka kpoh ro la lang tu. Aso sting aso. Ba de bam tu ka long su tang de bam tang kdang kdang. Ka su kpoh la long kdang ro la kenyo. Mynta pat la du ba dih tu dawai la. La jem. La jem. Te batai sa ka sabon khlieh. Sabon khlieh pat haba nga sleh, sleh tu nga sleh, te la sleh pat. Por ba sleh, te nga tah sto umphniang, tah umphniang te nga ñiad tu da kti, ru kata te mo ka phuh tah te, tang nga khleh umphniang, nga tah jar ïu tu, nga sleh tu, ka sngew ka hap te bit bit khin hi shympriah kti, hi le dalam tu ong ka hap bit, bit sngew tu, oh, suk slai. Te pait te nga sah tu sngew ruh. La slen. Te leh bai ban sah bai da snap ban ka. Ka mut mynshuwa kat pat use ra ka umphniang jong nga ka mut u hap. Mynta pat, mynta pat peit pyndalam tu u hap hi kan. U hap hi ma la. Ma hap shu. Kata ka mut ba phi use sabon ruh ka umphniang. Te phi shu hap. Ïa hap. To khublei shibun ba phi nud ban face haduh katne. Kan long ka jingkyrkhu kaba bun, nga ngeit nga ruh ngan ym klet ïa kaei kaba phi leh ba kan sa long jingkyrkhu ruh ïa phi. Halor jong kine kiba phi ai testimony ka lor kaba dih bad ka sabon bad ka khlieh. Bad nga ngeit ka dur ruh ba phi nud ban face kane ynda phi la khie la jem bha ki briew kin sa ïohi mo. Khublei shibun ïa ka testimony jong phi mo. Shibun kong, ka long nga sngew phylla tang kawei ka long ba namar ba phi la use ine dawai khlem pat wan na nga mo. Te shu batai phi khyndiat ba phi mih ñiang ïong i la khuid lut sah stong mano mala. Namar phi batai kumno u ïong bha mynshuwa kumno? U ïong bha ka ki dur baroh khoit la ïong la pur lut. Kine ki ryndang ki kti. Ki kti ruh? Ki kti ruh peit. Ym don shuh te kti. Tangba u duna hi, ym dei leh ta u ïong eh, pat de na kine, pat de ki dur khmat. Ki dur. Da u la ïong kumtu. Haduh ha kine ruh ki ïong lut, ki sleh shyntur. Shyntur ki ïong lut. Ki ïong lut. Mynta ym don da. Ba ïohi mynta khyndiat em ba nga ïohi tang ine tymmen tok nane. Nane, ine, nane. Tu baroh ym don shuh, kti lei nga ym don shuh khyndiat ruh. Ïong lut kane ka shyntur ka tyrkhong lut da u la pur lut em, ïong lut tyrkhong lut kine ruh em, pok pler. Kaei kaba la pynlong pat de phi ba wan shim pat na nga namar ba phi khlem pat wan shim re te dawai, phi ïoh kumno pat ine dawai? Nga shu wan hi mynsiem jingkwah ba nga kyrmen beit ba jem. Em. Ka nyngkong namar phi la dep use te dawai jong nga shakhmat nga ngam pat ïoh re te ban batai. Te kumno phi ïoh pat ine dawai? Ïa tu khana tu i paralok. Paralok. Ïoh ïa nga sa ta ynda ka tum ma te nga kawei ruh ïohi ha mobile. Te da i mobile tu ka mynsiem ka sngew ïa u te. Ong shu phi ngan leit la ka leit try ma pan ïa tu i paralok ma. Te sa shu ai na ma i kan. Phi la tah katno pat? Nga la tah la shi bnai beit. Te khuid pat kane kane. Nga i naduh ba tah shadien tang ar taïew nga ithuh ba pher. Pher. Phi da ba ïit phi ong mynne ïa nga kumto kumno to da phi leh, da phi leh beauty plus. Nga da leh video ïa lade hapoh mobile kumto da peit ong ïohi beit ïa jingjngap ka dur beit em. Te hadien na to nga ha man la ka sngi nga shah ïit beit te dur ha mobile em. La ïit, i kham duna, i kham duna. Oh, hadien ba la tah te dawai. Ai, mynshuwa pat da dawai ba leh. Ïohi ba ka jingjngap, i kwah shuh ban peit ïit ruh, kwah shuh tang ban ïit ruh. Hai. Oh. Te hadien na to pat de katno i sngi nga i kumba nang duna, nang duna. Da peit mobile hi ruh ithuh hi ba une u i shynna. Te ki para marjan ki, kim ong re ba i khuid pat kiwei kiwei. Ki don hi ba ong ba la kham i duna. Kumta. La pher. Namar ka jingwan jong phi mynta te ngam tip ba phi la use namar phi khlem pat wan direct te mo. Shu use paralok. Te ka pynlong ïa phi ba phin kwah mynta wan wan lade noh. Te ngan batai pat mynta ïa phi ka ban kiar ïa ka jingbam. Te lada Lada long em phin wan beit full video em kaba phin ai testimony. Katni katni te la khuid. La khuid ba. La khuid te nga khuid. Te khublei shibun mo testimony jong phi khyndiat, at least wat lada ki briew kim pat ïohi. Te phi kwah ba mynta ïa kaei ban shim? Phi wan kaei pynlong? Mynta nga mut ban te ba nga shu pyndonkam kumto te ma. Te nga kwah wan da lade ki ngi ïohi ba donkam mo, namar nga dei sngewbha ki ong don hi ki cream sa katto katne, don ki dawai ban dih ban ei te ma. Te nga ong ngan sa shu leit noh da lade ruh mo, namar nga wan shisien bun briew ngam lap por shuh, nga phet noh. Oh, phi la wan ka mut? Nga la wan. Nga la poi shane tang ban ïa ki jong bun briew ngam lap shuh, nga phet noh. Okay, okay. Te dei na to sa shu phah ne itu kein paralok ong to sa pynleh lem phi namar bun briew than te mo. Ong sa leit pat nga wi ka sngi ruh. Te phi da ta la jem. Te la khuid ba. Na pdeng jong baroh ñiang ïong te i. Ni jong phi la jem ba. Haba kine la ka la rong lut. Kine. Ba ïong. Ym don shuh te mynta ki la jah ngi. Na ka side jong nga ym don shuh namar ka kum jingpeit jong nga ñiang ïong te la ïong palat. Ba i nga dei tang ine. Te nga dei ka tmoh te. Ni tmoh khyndiat. Ka tmoh te ka dang ïong. Tang ka tmoh khyndiat ba dang ïong ba dang ka majority te, kaba bun te ka kti nga ym don shuh. Khublei shibun at least phim pat ïoh batai. Phi ïaid ba phi ta kumno, ba da ka jingbatai kumno? Ish, um, nga ta miet miet beit kyrjaw ba ha to ka sboh beit. Phi kyrjaw ka sboh. Phi kam use re uni. Kam use ei ruh em. Tang tu beit. Tang um pynïang beit. Te mynstep pat. Mynstep ruh nga da ki dang step nga ta, dang ba da mynstep pat da la mih ngam ta shuh. Mynta. Te khublei shibun. Nga shu ta noh tang ka sunscreen da mih shabar. Sunscreen nang ta shabar. Ka i khuid bha lada long mo, ynda la khuid lut phar la sah tang itu tmoh, namar phi ong la tap lut ka dur baroh, ym don shuh te ban mynta ba ngai mih shuh. U la ïong lut, sah tang da nga leit shnong. Namar da la poi shnong em. U ïong te nai ong shuh. Ka tang ïong lut ka dur. Ym lei lei sien ba la u jem mynta la jem. Phi ïoh na inu ñiang ïong? Ngam tip re dang shiteng snem hi. Shiteng snem dang ïoh. Phi la leit shim dawai kylleng ne em? Nga ngam ju dawa dawai hi kylleng namar nga salia am ban ta dawai kulmar than. Ta da kaei pat? Tang shisien ba u la ïong than te nga leit shim dawai pating. Dei na to pat de ba nga ïohi noh video jong phi. Nga ta dawai pating tang shi taïew nga ïohi noh. Phi ïohi noh. Shu ong ba dang sdang kein kum itu kong mynne pat te ïong la ta te. Te nga ïohi noh pat de kata ka dawai ruh nga bret noh, kam pat lut hi re nga bret noh. Phi bret noh. Te dei na to pat de nga la shu kut jingmut ban ta beit tang kane noh, ban jia ka baje nga ong ma. Namar nga sngew da ta dawai doktor. Don ka shu jah tang kumto ma, re tang hadien na to la mih biang hi te ma. Ka dang ngam sngew ayu te. Shu shane namar ba nga shu ka snang ïong shuh shuh na sniew briew. Tang ba ka long kumne. Mynta nga i ba sah tang katu ka tmoh, ka ryndang ka kti ba phi ong ba don ba kam don shuh mynta. Te, katba ngam pat ong re nga sangeh ka dawai em, phim pat dei sangeh namar ka don sa kawei. Ba la kut kane em ka don sa kawei ka dawai kaba kata phi hap ta permanent. Kata. Sa tu hooid. Mynta ïa shu kane ka don tang sa katu khyndiat. Te phi long ready ne em ban wan full pat namar da la khuid? Nga long. Nga long beit. Long em? Nga kloi. Te mynta long ne em ba ngan ring full pat ïa phi? Na, shu. Dang lehrain. Namar ba nga khlem, balei nga khlem pat ayu pat long pat ready te mo. To tam lele. Tang ba nga te la khuid mo sa sa khyndiat, khublei shibun, khublei kyrkhu ïa phi mo. Phin shim dawai dih ngan sa batai lut kine baroh mo. Phi kylla ne ka umphniang, thied phi ong dei. Ba phi ong ba jra. U spine. Te kam ne. Hooid. Te long tang long mat trei shuh. Hadien ka pang te phi kumno sa ngam trei ngam long trei shuh. Shu thiah. Na yin na ba thiah ri pha. Shu khlieh beit te. Shu khlieh. Khlieh ka pang te ban khih ruh ka pang ma de hooid. Kumta kein kumba phi la batai ba phi la trei bun kynta palat. Mat hooid, hooid. Sawei ka met nga ruh mat ba long ba nang spine, ta spine. Spine kein. Hooid. Spine nga dei sngewthuh doktor dei long ni de. Normal ni, long ni. Okay. Okay, okay. Ngan shong than, ba nga shong than madan ni nga trei kam. Nga shong ïa ka dei, nga shong trei, long shu de. Okay, okay. Nga ñiah ka scooty ruh nga shu ñiah, time pass ni dei. Mynta la sha shu ñiah scooty bun nga ñiah beit ka dei mynta. Ta. Awan briew em, namar nga hap leit class ta. Kane ka umphniang nga batai ba phi phin use, tangba phi ong ba phi la dep use. Phi la use ba use ba i briew jong phi. Te phi sngewlong kumno phi use? Nga sngew biang kan? Ka ïarap, ïarap bha. Namar kine kiba, ka jingpang ka met phi. Okay. Mynta phi wan shim dei dawai dih. To, dawai dih ma phi namar ba la jur palat. Kam long shuh kum kiba use i briew jong phi. I jong phi pat phi la krut ïa ka um biskot. La krut ïa ka um biskot em. Da ka um biskot pat kane. Oh, grind, pynmih ïa ka um. Ai la ai kane ne shiteng shamoit. Shiteng shamoit ïa une. Ai ngap khyndiat, soh jew khyndiat. Ka dei kumta. Mo. Ai nguh ïa U Blei lyngba jong ine i bah i la ban ai ka testimony da lade shaphang jong u shñiuh bad u dawai dih, bad phi i ka dur ka jong i ba ka dur jong i kam pat khuid ïa utu u ñiangmong namar ba ngam pat ai dawai i, namar i la tah dawai steroid, da ka daw nga dang ai i tang ka dawai sha ban pynkhuid ïa ki steroid. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong itu i kong iba dang shu pyndonkam ïa ka dawai jong nga lyngba jong paralok jong i, bad hadien i la ïohi kumba la khuid bha bad i wan da lade bad i pdiang ïa ka testimony jong i. Bad kumjuh itu i bah na mynta utu ba pait shyieng, na mynta ba bah iba pait shyieng, ym dei ba pait shyieng, nga mat ong na ka bynta ba itu i ba kren shaphang utu u spine. Wat sngew ei bah mo, namar ba phi ong nai share hapoh YouTube, hynrei nga ïohi ba ka donkam namar ba kam dei full face ka jong phi ba phi pyndonkam, ba nga ring ka dei tang shiteng ki briew kin ym tip hi phi dei nano bad naei, bad lada dei ruh nga sngew ba kam da sngewpher namar ba ka long ka ïarap shisha kane ka dawai. Bad kumjuh ruh ma phi, phi i kitu ki briew shakhmat kiba na ka bynta jong ei thla ka jong ki, ki jem, na mynta u ei thla jong ki, na mynta u khñiang, na mynta kiwei kiwei. Bad ban kwah ban pynshai phi halor jong kane ka dawai pat ba don kiba long kham jem kham shakhmat, ki la jem kham kloi bad ki bym jem kham kloi. Nga kwah ban pynshai biang hadien shi hadien, hajuh shi kajuh nga kwah ban pynshai ka long ba ka shim por ïa kine sha kiba la tah dawai steroid ban jem, namar ba hap pynkhuid sha katu ka steroid. Bad ki briew hi kiba la tah dawai steroid, lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban shim ïa kane ka dawai, phi dei ban sngap haduh ba kut bad peit lut. Lada phi kwah ban shim ïa kane ka dawai, lada phi la tah dawai steroid, kiba la don steroid ha ka dawai ka jong phi, ïeh shuwa ïa katu ka dawai jong phi kumba shi bnai. Ynda phi la ïeh ïa ka kumba shi bnai, phi lah ban wan. Ynda phi la wan, phi la ïoh direct beit. Mar don kiba wan na ki shnong ki jong phi, phi shu wan ki ong nga dang ïeh mynmiet te ngam shym la ïoh ïa ki ba ngan ai ka dawai. Ta ka daw long ka la sap ei. Te lada phi kwah ban shim ïa ka dawai, ym dei ban ong ba don kiba ong ni sap ei te kong te kwah ban pynlut, katu ka la nang pynwurs arshah ïa ka sngewdok ka jong ki. Haba phi i ba kam long, ïeh noh beit ïa ka, bad ynda la dap shi bnai phin wan. Phin wan ïa ka ban shim beit. Te lada phi kwah ban ong ngan leit shim la ka leit shim, namar don kiba wan shim la ka wan shim bad ngan ai phi ban pynkhuid shuwa ïa ka steroid. Bad don ruh ba kiba wan shim ïa kane ka dawai em, ki long ki wan da lade ta ruh, long ka la jur palat kane ka steroid ba ki tah em. Te ka reaction kaba don na ka sngewdok kiba la tah steroid, ka don ka jingkhoh phler, ka don ka jingmih khñiang kiba rit ba rit, ka don ka jingthang ïong. Bad phi don kiba ong pat kong naduh ba tah ka dawai jong phi, u ñiangmong jong nga u la kham jur. Ngam dei re kaba nga ngam kren da kaba shai, nga kren ba kaba shai ba kiba la tah dawai steroid. Te ynda phi la tah ka dawai jong nga, u ñiangmong u don katno shapoh un pynmih kham bun shajrong, namar ïa kaei kaba la buhrieh shapoh u pynmih noh shabar baroh. Ynda u la pynïap lut ïa ka steroid baroh u sdang ban pynkhuid kein. Ai nguh ïa U Blei ba kane lei kaba mynta kaba nga ai dawai, ka dor jong ka dawai ka 1000, nga pynhiar ïa ka 600. Te kawei ka dawai kaba ïarap lang bad kane dawai kaba dei 250, nga pynhap ïa ka tang 100. Te ka dawai dih ruh kaba shu mynshuwa ngam dei da pynni ïa ka, mynta nga la pynni ka dei 500, ka long ka la ïoh nong bha ha ki liang baroh. Kum ka dei ka vitamin C serum kaba phi leit da ka online jong ka, ka dei shi 600 ei ei, ba ki don da ki kojic acid, ki don da ka stearic acid. Kumba long une dawai mynne nga ong, ai nguh, nga ong kong ngan shim noh nga une dawai jong phi mo, namar ba nga i ba ka i donkam ïa nga ïa kaba ngan ïaid halor jong kane. Ka jingthmu ka jong nga ka long beit ba ngan leit ban study halor jong kane ka kojic acid ïa kaba nga ngan sa thep ha kane ka dawai. Ka jingthmu jong nga ban wanrah ïa ka, ban wanrah, ban pynrung ïa ka ha kane te mo. Ynda nga la i mynne ba la wanrah kane tu i kong pat ba la u ñiangmong jong i la tap la ki la ka u dei u. Une u tranexamic acid, u don lang ïa u kojic acid, u don lang ïa dilfamate, u don lang ïa ka magnesium, u don ïa ka phosphate, u don ïa ka arbutin, u don ïa ka vitamins E cream. Te nga sa sngewthuh kein pleng ha ki kojic acid, ha ki dei ki vitamin C serum ki don ïa ka kojic acid, ki don ïa kane, ta ka da ka long ki don acid ha katu, bad hynrei ha kane ka jong nga ka dei beit herbal beit, ka dei beit tang da ki press oil kiba nga use, tang da ki press oil beit, ki press oil bad ki khymbat kiba ym don side effect ei ei ruh em. Bad ynda la tah ïa kane ka wanrah ïa ka glass skin. Bad shibun bha kiba la sdang ban shim ïa kane ka dawai bad ka long ei, ka long very effective namar balei ba nga khlem use chemical ïa ka. Hooid nga dang pyrshang mynta ban wanrah pat ïa u sunscreen namar ba nga i ba u sunscreen kaba kiwei kiwei ki use ïa kito kiwei kiwei ki acid, hynrei ha ka jong nga kaba nga use kam dei de kumta, kaba nga la dep ban research ïa ka halor jong ka dei kaba ngan wanrah beit ïa ka ha u sunscreen beit kaba ym don ei ei ruh, kaba dei beit tang da ki press seed suda kaba nga ngan sa wanrah ïa kane ka sunscreen. Te nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi halor jong une u dawai, une u dawai shini ba dawai high blood pressure. Don mynta kumba imat lai ngut ei ei ki la use ïa une bad ka blood pressure jong ki ka la high shaba palat bad mynta ka la low shaba palat pat, te ka daw nga la ong ïa ki balance noh. Bad don pat ruh kaba ki nang ban dih ka long balance bha, ba ka shini ka jong ki nga la kylli, ka shini ka la hiar ha ka 5 point ei ei kumta, nga dang shu dep call mynta shiphang. Te kine ki dawai kiba nga shna ki dei beit ki 100% herbal, ka bym khleh bad no bad no ruh. Bad kine ki sabon, kane ka sabon khmat, kane ka sabon khlieh. Bad kine phi lah ban ïoh na i para khadduh jong nga, ba phin ïoh napoh Mawpat ruh, na dukan jong i mei jong nga phi lah ban ïoh. Hapoh ïing jong nga pat phi lah ban ïoh ïa kine. Ïa une ruh phi lah ban ïoh, une ba don shini phi lah ban ïoh. Mo, une ba don shini phi lah ban ïoh. Ïa kane ka vitamin C serum. Te ka maw bha tang kawei. Lada phim pat tah kano kano ka chemical hapoh ka sniehdoh jong phi, wat lada phim wan re direct na nga ruh phi lah ban shim ban tah. Ïa kane nga pyllait beit mo, ba phin shim ïa kane, kane kaba nga pyllait ka dei 400, dei na ka market ka dei 500. Na nga ki ïoh 400. Bad kane ka dawai pat balei ba ka eh ïa nga ban ai namar bym pat ïoh ïa ka training, namar kane ka dawai ka kham eh ban ai namar ba ha kane ka dawai ka don shibun pat ki khymbat kiba nga thep, te ka daw lada phi wan, phin wan da lade ba ngan ïoh ban batai pat halor jong kane. Bad na kaba nga kwah ban pynshai pat halor jong u ñiuh lieh, ba nga ai beit ka guarantee mynta ba lada phi kwah ban ïohi beit ïa u ñiuh lieh ba ïong ne ïong shisha re, wan, namar ngam pat long ready te ban wan as a full video. Ngan pyni phi da ka previous video kaba nyngkong bad kaba khatduh. Phin ïohi beit ïa u ñiuh lieh uba la tap, ym don shuh wat tang uwei u ñiuh ïong ruh. Ym don shuh. Hynrei mynta u la sdang wanrah ïa ka color, u la sdang wanrah ïa ka color ban ïong. Dang don katto katne bym pat dap ba ei than. Te ka namar ngan wan as a full video beit, hynrei ba ban ong pat, bad nga mynta pat ka la long kulmar pat. Ba don kiba phah message ïa nga, ki phah hapoh WhatsApp, ki ong kong batai kine ki dawai, te nga la peit kim dei ki jong nga. Hooid nga buh lang hatei dukan jong para jong nga, bad ka dei jong i hynmen jong nga, bad ka nga kwah ban pynshai halor jong kane ki dawai. Ka dawai jong i hynmen jong nga bad ka dawai ka jong nga, na 100 na ka 100 kam dei ka kajuh, ba kam dei ka jingsign ruh kajuh. Kam don jingkajuh wat khyndiat ruh ka dawai jong i bad ka jong nga. Ka dei beit 100% kaba ïapher. Te nga kwah ba phin ong ïa phi, lada phi mut ban leit shim ïa ka dawai, sngewbha ban ong dei jong i kong Keri, jong ka Rafa, ym dei jong ka Marvelous, jong ka Rafa, Rafa oil ne Rafa soap, kano kano ruh ka dei ba dei beit jong kong Keri. Te halor jong kine, halor jong kane, kane pat dei ka umphniang ka jong itu ba ai testimony halor jong kane mo. Jong na bynta jong u sinus, na bynta jong ba pait shyieng, na ka bynta jong kiba lang thied, na ka bynta jong kiba bun jait ka don ha kane. Te na bynta jong tu ñiuh lieh nga buh la ka jong. Bad na ka bynta jong mynta nga nang pyrshang kane ka sabon ba lang thied, ïa katu la pyrshang mynta, bad ka sabon saitjaiñ ruh mynta nga la pyrshang, bad ngan pynhap ïa ka hapoh jong ka market beit. Ngan pynhap ïa ka hapoh jong ka market, lada don na pdeng jong phi napoh Mawpat, na Mawpat, na nano phi ong ban wanrah, te ka dor jong ka phi ong noh mynta 30 tyngka ka dei hapoh ka market kawei. Te nga lah ban pynhap ïa ka hapoh jong ka, nga lah ban pynhap dor ïa kane ka sabon, khnang ba phi phin ïoh ban try ïa kane ka sabon. Te ka jingpynshai jong nga ba phi lah ruh ban ïoh ïa une na kane ka dukan jong nga, na kata, na kane ka jaka ai dawai. Bad phi lah ruh lada phi kwah phin batai, nga lah ban buh lang hapoh ki dukan jong kine ki kiwei kiwei. Bad kumba nga ong ba balei ba nga use da une u aloe vera Patanjali, namar nga i ka ingredients jong ka ka dei ba very simple, tang ka vitamin E bad permitted color bad sugandhi. Bad Sugandhi ka dei ba best pa une u khymbat Sugandhi mo, Sugandhi ba at ïa kine ka long best pa. Te ta kata kaba pynlong ïa nga kaba ngan use te utei, hynrei don kiba ong ba thang ïong. Ka jingthang ïong kam dei ha utei, ka jingthang ïong ka dei ka dang sdang trei ka dawai. Te halor jong kitu siang jong kiwei kiwei kiba phi kwah noh ba tang shisien la. Nga kwah ban ong ïa phi, phi dei ban long patient namar ngim dei kajuh kajuh ka snieh doh ka jong ngi. Phi kwah ban best bha ïa ka snieh doh ka jong phi bad kumjuh ruh ngan wanrah kan ka jinghikai halor jong, ynda phi la wan da lade ngan sa batai ïa phi halor jong ka jingtah ïa kane ka dawai hangno ba phin pynshong bun ka umphniang khnang ban sah sa u collagen ha ka met ka jong phi. Hangno, ha kano ka met ba phin pynshong bun ka umphniang, ha kano ka jaka phi dei ban khem bha khnang ba phin ym lait ban stroke ha ka met ka jong phi. Kumjuh ruh ha une kumba nga la dep batai, kane ba la dep ai testimony itu i bah. Dang bun testimony ngam pat pyllait namar ba nga bun bha kaba ka por ba nga leh ïalap don ki briew ki ong Kong Kiri mynta te la ai dawai ym don por shuh ban ïalap. Nga kwah ban ong ïa phi ka jingïalap jong nga ka kham khlaiñ mynta u snem ban ïa kiba baroh ki snem. Namar mynta u snem bad ha ka shi taïew nga leh ïalap lai sien lane ar sien. Ka daw ka long bym don nongring video shuh, te ka daw ngam ïoh lad ban pyllait video. Hynrei kaba shakhmat ki don nongring video, mynta ym don. Lada U Blei u ibit ngan pyllait video beit. Te halor jong u dawai, ha une ruh nga buh ïa u collagen, mo nga buh ïa u collagen hangne, phin wan lade ngan ïoh ban batai bha kumno ba phin sumar ïa ka met ka jong phi. Halor jong utu u sla uba don ñiang ïong, u don la ka jong u sla. Bad halor jong kitu kiwei ki lai tylli ki sla pat, kiba stem, kiba kham lieh, bad kiba jyrngam, kitu ruh ki don la ka jong ka quality ka jong ki. Bad halor jong utu u dawai dih phi i ba bun bha ki la ai ka testimony dawai dih. Dawai dih, bad ha utu u dawai dih u don u collagen. U collagen jong u ruh u dei na ka bynta ka gastric, na bynta gastric, pynkhuid snam, na bynta u liver, na ka bynta ba mong shapoh, na bynta ba jyrhoh, na ka bynta jong ba pang stem, na ka bynta jong ki, ani bun bah kiba nga la thep ïa u. Ba ka sngewphylla halor jong kane ka dawai kaba nga shna, kaba nga pyrkhat bha halor jong kane ka dawai ka long tang ki kam bah ki jong U Blei suda kine kiba nga shna. Don arngut, kata ka jia mynmiet ba dang ïa text mynmiet, bad katu ba la dep jia mynta saw bnai. Ita i kong i dei ba la ïa shong bad ita i bah kiba la long kumba san snem tam ei ei. Im ïoh khun ei ruh em. Te ynda i la wan shane ha kata ka por ba i wan, nga pynduwai i bad nga phah lang ïa kine ki dawai. Don tang shi bnai ne ar bnai i text ïa nga ba ym long shuh ba dih ka dawai namar la ar met. To nga la shu shim serious, nga la shu shim ba U Blei la jubab ïa ka jingduwai. Hooid, U Blei u jubab ïa ka jingduwai, kam dei eh na ka dawai. U Blei u jubab ïa ka jingduwai. Hynrei U Blei jong ngi u long ruh U Blei uba plie, ba leh kano kano ka kam bah, u lah ban leh da kano kano ruh. Bad ka jia mynmiet pat ba iwei i kong i text beit ïa nga, i kong, ngam long shuh ban dih imat wei dawai. Nga ong balei, ka la sngewpher ka met ka jong nga. Nga ong balei sngewpher, ba long kumno, imat ngan, imat la don khyllung hapoh met. Nga ong te phi la don khun katno, em pat don. Nga ong te phi la ïa shong bad i la katno. Ïa nga la ïa shong la san snem ngam pat ïoh khun, hynrei mynta pat nga sngewthuh ba ka met ka jong nga la sngewpher. Imat ba nga la don khun. Te nga i kaei kaei baroh ka dei ki kam bah ki jong U Blei. Kam bah jong U Blei halor jong u maw ruh. Te don kiba call ïa nga ong ba u maw ka jingsuh jong ka met ka la sting, ka la sting. Tang halor jong une u ñiangthohlieh, halor jong une u ñiangthohlieh kaba nga dang research ïa ki kham bad, nga dang ïai research, nga dang ïai research ïa kane ki kham bad. Hooid don ki briew kiba ki ïarap, bad don pat ki bym ïarap, namar ngi don la ka jong ka jong ka ei em, ka met te, ha ka met ka jong ngi, tang kawei ba phi lah ban pynduh noh ïa kane ka, ban lait nongpur ïa une u ñiangthohlieh em, kan maw wat bam ïa ka dohkha, lane kaba thiang wat ym pynbam, wat ym bam than, wat ym bam than ïa kiba thiang. Te kam long hapoh ka met. Te tang kane imat kine ki jingbatai jong nga halor kane ba ngan sa wan pat da kawei pat halor jong kiwei kiwei kiba nga wanrah mynta wat ïa une u shampoo uba nga wanrah uba leh dei beit u organic beit, u organic u bym add re kita, uba nga khlem add ïa une u sodium lauryl sulfate kumba nga ong uba pynhap shñiuh, bad une u sodium lauryl sulfate uba don hapoh une u shampoo ba wanrah ïa ka jingbym long silk ei ei. Te utu nga khlem add re utu, ka dei beit kaba long beit natural beit, kaba wanrah beit da ki kham bad khlaw, bad kaba mix lang katto katne ki ei ban wanrah u shampoo, bad u shampoo ruh un sa mih, bad don kiba ong kong ka eh palat kane ki sabon, namar don lai te don ar jait ki sabon, kawei ki sabon ba long ka u shampoo, kawei ki sabon ka long na ka bynta ban pynmih ïa u shñiuh, kawei ki sabon ka dei ba pynjem, ba pynjlieh, kawei ki sabon pat ba la ka jong ki sabon kiba ym lah ban wan lang hajuh, bad mynta nga wanrah lang kawei sa u shampoo, khnang ba baroh ki dawai phin ïoh beit na kajuh beit, khnang ba kan ym long mix ren nato nane. Tang ka dei ki jingpyntip jong nga halor kane, ba ka dawai yn ïoh na katei dukan jong para jong nga, ba lada phi mut ban leit sngewbha ong ba dei jong i Kong Keri. Khnang ba ba kan ym long kulmar ka ruh kumta ka jong phi. La ka sabon khmat, la ka sabon khlieh, phin ong ba dei jong Kong Keri. Bad ha kine ki sabon ki jong nga ba la thoh ïa ka kyrteng ka dei la shna da ka jingpynpaw U Blei. La thoh beit sabon khmat, la thoh beit kine kiei kiei baroh ba la shna da ka jingpynpaw U Blei. Bad halor ka umphniang khlieh, halor kito ki umphniang pynmih shñiuh, halor kito kiei kiei baroh kiba kine ki testimony ki ai, phi lah ban ïoh na tei, tangba ka jingpher kam dei re ka Marvelous, ka dei ka Rafa. Mo, ka dei ka Rafa, kam dei re ka Marvelous. Te tang kine ki jingpynbna, bad ka nga ai mynta, nga namar nga dang pule, nga ai tang Sngi Balang bad Sngi Saitjaiñ. Ngam pat ïoh ban ai kiwei kiwei sngi, Sngi Balang bad Sngi Saitjaiñ. Te kiba phi ba kwah ban shim ïa ka dawai, ka dei 1 baje shaneng. Mo, te phi phin sa wan. Te ynda la kut ka jingpule ka jong nga, nga ngeit ngan sa ïaid nangtung shakhmat ba ngan sa dang ban ai ki dawai shatu shane. Bad hapoh Nongthymmai ruh ka ïoh kine ki dawai. Hatu jong itu Marshall Syiem hapoh ka dukan, dukan jong i, tang shu poi ka stand bus beh tu shi skat ha kaba hiar ka bus. Ha katu i stand bus phin kylli i Marshall Syiem ba dei beh ha ka ïing jong i ba na ka ba sabon. Ha katu ha da ka ba ïa syndah ba ka ïing jong i ba ka dukan. Hangtu ka don kine ki tiar, lait noh tang ïa kane kumba nga ong ba nga ngam ai namar ba nga donkam ïa kaba ngan peit. Hynrei halor jong kiwei kiwei nga ai. Bad sngewbha na ïa shim pateng ki dawai namar ba nga ju change. Balei kine kiwei kiwei ki jem kloi ka daw ba ki wan da lade ba nga change ki dawai, nga change ki khymbat bad ki kloi bha ban jem. Lada phi kwah ban jem kloi, sngewbha wan da lade. Khnang ba phi phin leh kumno, phi phin ïoh ïa ka jinghikai baroh, phin ïoh ïa ka jingbatai baroh ba phin jem kloi. Tang katne namar ka burom jong U Blei. Amen. Harum jong ka Matpran, haneng jong ka Bimula, ka don ka stand jong ki scooty. Phin peit ïa ka opposite jong ka, da wan na ka liang Matpran, ka dei sha ka, na Matpran sha ka diang, na PB, ka dei sha ka mon, ka dei ba don ïa kane ka Black Pearls Restaurant, artylli ki pharmacy ka don artylli, sha jrong duh, phin kiew da ka last terrace, namar ka burom jong U Blei. Amen.